Kajing klat no oba sounder strong kaji kelalong kajing do ka bakraw om tange ke yang kesam ne ki khon ki ti jung u ndre kelalong ru kajing do ka bakraw ki pat ba jung maulai bat kathan mau karwat ka ba sounder strong kaji uladan kajing dai ka be chan ba hagni ke sing ka blat tap yu ki pat ba na kaleng kilawan ban le buram khat do ya uni unong elam jungki hakabala sakhiru ba ki MLA ki MDC ki ro pau khmat kinong elam barem jang ki FKGGP kidong elam nagi seng san perthai kilawan ban snowlam bat ban le buram yu nong elam bat unong seng jong ke FKGGP hake yang sa jong u kabadan halaban haswa ban sedang ya kejing le anyam le rukom kladan kejing ai jing kren ba kejing penpa kejing snowlam ha ka ba kinong kren kila penpa kejing snowsi halor kejing do no ya uni nong elam bat kila pertoru ki kam ki babha ki ba uni nong elam ulale bat ulano senyang shikadai shaki emlang salang bat chika jelahi barok kawai hadin ganela penlong ya kejingnya seng hayeng hapo kejingelam kinong elam kabalang Church of God Ecclesia bat hadian bala pendapat kejing le anyam la rano ekamet jong ba sounder strong kaji bantep dan buram haulum jing tep halom mau nei mau lai nong kwar kipat ba kiparlok parajor kibahing bahasem kile shimbenta hakaban let on tep